Ne katba nga dang wan phai napoh Srinagar, napoh Kashmir. Te nga tan video khyndiat. Nga ngeit skhem ba phi baroh ki paralok ki nongkyrshan phi don ha ka met kaba koit ba khiah. Te nga kwah pyni katto katne ki location, ne ki jaka kiba don hangne hapoh Kashmir ki long kumno. Katba dang shong ha kali te nga ïaleh ban ring video ban pyni phi ki nongkyrshan. Peit mo ki lum shane ki long pher bha phi mo, ki lum shane shapoh Kashmir ki long ki ding ki duna ha bun kine kiba long maw, ki lum ba long maw suda. Ki duna ha ban ong ban don kine ki ding ki don beit tang hapoh madan kumtai. Peit mo ki long kumno ki jaka, phi itynnad ne phim itynnad ne sa comment. Ki lum te ha nga shi met te ki best phi ki lum. Ki best shane, ki lum shane ki pyngngad, ki long kumno ruh phi, ki da shon dur te ruh ki long ka view ka best ha kan. Peit u kba ruh, u kba ruh la jan la mih hi u syntiew. U soh u la mih da. Peit. Kham kloi shane ba ki ïathung u kba tharai. Katba ngi dang ïaid mo don ha bus, ta ka daw kwah ban tan video ban pyni ïa phi ki lum, ban pyni kine ki jaka, ki puta, ki long kumno mo. Ha nga shi met te nga sngewtynnat phi kine ki jaka hapoh Kashmir, ki best ha. Peit sa rukom long ki lum. Ki shnong ki don beit shane shapoh madan ong, peit ki ïing ruh. Ka design ong ka ïing ba ki shna ka best ha shane. Peit. Peit sa ki ïing. Ki long kum hapoh phareng ei kumto rukom shna ïing shane. Peit. Ki lum te ki jrong bha phi ki lum shane, kim dei re ki lum kiba rit kiba ei kumto, ki jrong bha ki lum. Nga itynnad katei ka ïing, katei ka ïing ba itynnad bha ka ïing. Ka best, ka best katei ka ïing. Ani peit sa ki lum ki wah jingitynnad. Peit te ki lum shatei kim don re kine ki ding, kim don maw, don tang kine ki khymbat kiba rit ba rit ong. Itynnad. Wow. Nga te itynnad ki jaka. Peit to ngi la poi mynta kine kiba long lum ba la poi kham shakhmat. Peit ong, ki duna bha ki ding, ki bun tang kine ki maw lane kine kiba rit ba rit. Peit mynta kane kawei ka jingkieng dang shna thymmai. Kaba te ka jingkieng ba dang shapoh, peit. Peit katei. Phi. Katei kaba dang shu shna, peit. Ani ban shna surok, ban shna ïew jynjar bha phi shane shapoh Kashmir kan. Namar ba ki dap tang ki lum. Peit sa. Hap shna kumto napoh kane ka wah, don ka wah ong shapoh. Shu shna beit nalor nalor. Ka jynjar. Peit sa ite ki nongshna, peit te. Hap leh bun la ki machine. Ka shitom phi mo. Ka pisa ruh ka sorkar ka pynlut bha sha kine, peit te u tunnel. Don katei u tunnel u surok ong ba shna beit napoh u lum pynmih sha shiliang lum. Peit sa ki jingkieng kata te hap shna. Kiba jrong, kiba jrong. Kane ki lum ba tang don da phi ki ïing sha te shalor, peit te shalor dang don ne ïing briew. Kam leh ki leh kumno ba leit ba wan mo, jynjar tharai. Peit kane ruh kawei. Ban ong shane shapoh Kashmir, Srinagar em kham ñiar phi ban ïohi ki surok. Bun ba shna beit la kine ki jingkieng, peit mynta ngi la rung hangne hapoh ka tunnel. Kane ong tu ba nga ong ïa phi kaba hap ïaid beit napoh thliew, poh thliew kan. Ban rung sha shiliang surok. Peit. Oh. Hap rung beit na thliew kan kine, peit. Kane ka surok kaba don beit hapoh thliew maw kan. Ki shna beit na, peit. La don ki light ki ei baroh. Kaba ki shu shna beit te hapoh tunnel nga ong phi la sngewthuh hi mo. Shu shna beit kumto. Ïaid beit napoh ki lum, ki lum mih ha shiliang lum. Oh, jynjar phi. Lada ba u twa ei te, jynjar phi ban im. Oh. Ani une u jrong bha phi tunnel, mas tharai u don 9 kilometer ne kumta hi. Tang ba ngam tan lut ruh kein video. Peit mynta ngi dang shongkai ong, ta ka daw ngi tan video. Peit. Peit te tunnel nga pyni phi te te ba rung shapoh peit. Ar tylli ap mynta ngan zoom mo peit. Kumte ngi rung mynta poh maw kumto ngi mih sha shiliang. Ym dei ruh kaba suk mo peit ni ki lum shane ki twa ka peit te. Te ruh surok ba ïaid nalor nalor. O jynjar phi shane ki thaiñ mo. Ym dei ruh kaba suk ban im ha ni ki jaka ba long lum. Da ki twa ki ei o ni jynjar.